kum no perlok bro ta mentas ngi ngi shat no kani kicing pam di sha kabasuk bat kababang bah ngalasim uni ata si shamat ngasim lambat kani ka ghiru si shamat saking bah samilai bah do bakandala smooth bah kum bapin I kum ne hadu bakandala long kum ne dakala long pade sabu no shwa ha kabul pade ngalasimu ata si pelash teng mo saber lang berkamlu khandian te sa ai berka ghi si shamai hebe te sa khle kumni shwa hadu bakandala milai bah ka ghi berwata te sa ai uni pade ude usuji si shamai bahe mo da ai suji ka long kumno long ka long crispy bah ka long shron nginda shet uni jingbam te sa theo pade khandian dia jude ban ai shisen ai deban milai shwa da dangdan kam sa khendiat mo te sa khem ha pade nabang dengi khem ha kumni am nginda shet u wai ru nginda shet long u bes bhate te uni jingba bangin shet nginda la ban khem ha am por ba shet pade un long phu bha un bes bha kani kala long tengan tap no shwa ye kani shiteng kentamo te sai pe kani kala jam tengen sa khem biang sa shipang bakan suk ban roll eru te kani ngin ya roll no kumni sa pe mo sa od no pada dekatari ka size pada wadnum ai ka behe pelat mo ai de parit bet kumni da ada nang ta pada ngin sa ya kelain sa le kumni bapin I ka subha kalong kumbangi shat puri dan kam hi ban ai tu ba terkhong tu ata ne ka ghi nomor belengi la dep ai ghi lupa sata tu ba ngi la dep pen kre lupa sa ta hapreng kumni sa shukliam kumba batai mo sa lem kumni kasuk ha nginda shat yu ni am dan kam ban kham palat re kani pat kompanyang ka bangala dep pen khluin kompanyang pidai benang pen antat pe kani kala phu bha la I best day pe ula plead hiu tu les brokhot I la I best bha te dala adam tu am nginya weng no shwa da kala peja kani ka jingshat kani ka jingbam am ngidi ban sedi biang sa shisien bakan shron bha ngathara philayo jingmen toy hi parlok sa batai ha ka comments kumno kalong kubli shibun ba philai pe ye kani ka video sngo bha like subscribe but share